Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Hadien ba la mih ka jingkynnoh ba ki pulit ka Dawki Police Station ki la phah dait da u ksew ïa u Bah Solen Suting, 65 snem ka rta, ha ka miet 11 tarik u Jylliew, ka Federation of Ri War Mihngi Local Dorbar ka la leit ban pynsngew halor kane ka jingjia ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong. Kane ka jingrah jong ki pulit sha thanat ka dei halor ka nongrim ba ki suba ba u dei u nong Bangladesh, bad kane ka la mih ka jingpyrshah na kiba bun ki liang kiba la pynrem jur halor kane ka jingleh ki pulit. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u President u Bah Joy James Roy Khongmawloh, u la ong ba ka jingleh jong ki pulit ka long ka bym ïahap, bad na ka liang ka Federation ka pynrem jur halor kane ka jingleh. U la ong ruh ba na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u la pyntip ba u la leh ïa kaba donkam halor kane ka bynta. Te kum kane ka shnong Paliwar ka dang hap ïa hapoh jong kane ka area jong kane ka Ri War Mihngi, hapoh ka jingpeit jong kane ka Federation Ri War Mihngi Local Dorbar. Te ngi shu ïa ki media ba ka don kata ka jingshah lait ksew uwei u rangbah na ka shnong Paliwar. Te ngi ruh ha kaba ïadei bad kane ka bynta te ngi ruh ngim sngewtynnat, te long pyrshah ïa ki pulit jong ka police station Dawki. Namar ba khamtam ïa u tymmen u rangbah, u la dei uno uno u briew mo. Te u don hi ka hok lane ban pynshitom long da kaba rai hok da ka hok, jingbishar hok, hynrei ban shu pynshoh shu dak te long. Ngi ruh ngi na ka liang ka Federation ngi pynrem ïa kane ka jingleh jong ki pulit. Bad ngi pynrem ruh ïa ka, ha kaba ïadei bad ka lyngkhat na ka tarik. Te ha kata ka 4 tarik ruh, namar ïa ki nongtong kwai na poh Pukhri, ka kyntiew ïa u kwai ban kit shatei sha Pynursla Shillong. Te hynrei ki BSF man ki wan ban shoh ïa uwei u samla, te u la shitom jur. Te ha kaba ïadei bad kane ruh, namar kine ki BSF na ka por sha ka por ki ju la donbor kumne ki trai shnong trai thaw. Te ha kaba ïadei bad kane ruh na ka liang ka Federation ruh ngi pynrem ïa ka jingleh donbor palat ki BSF. Ngi la shu pynsngew ka liang ma i lang ba in kren ïa u BSF, ïa u commandant. Te ïa u long na ka liang jong i la leh, la kren ïa u. Transfer shipor shipor da kiwei, shipor da kiwei, na poi kiba bha la, teng la wan da kiba sniew. Te kata ïa ba don ka jingeh. Namar ban shu peit leh ha kawei ka liang te namar ba ngi na ka thei ka thaiñ kawei ruh bun kiba duk, kiba bym donkam, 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 teng teng ki riew kynthei, teng kam, teng teng kine ki marput, teng teng ïa khaii hi, mano mano. Kine ki marput kiba kum ki tympew, kum ki soh, kiba mih na ka thaiñ. Teng teng don pat ka jingbym nang ïakren ruh, teng teng shah shoh, shu shah bom. Ka jingshem jingeh jong ngi te ka dei na ka ktien thylliej. Namar ba bym ïa sngewthuh ïa ka ktien thylliej, khamtam na ka liang ki BSF, namar ba ki bat ïa lade ha ka bor. Kaba kum ki nongshar ïa ka border, te ngi shem jingeh kum ki paidbah. Te lada ïa sngewthuh ka ktien thylliej te kata nga trai kam da don hi. Ba kum kata. Te hooid, lehse ka don ka jingjia hateng hateng mo, don hi ka jingbakla jong no jong no. Te ïa kata te leh te lada mih kum kata te don ka jingïakren ïa ka peit ne ha kano kano rukom. Nang ban ym jia shuh hadien. Te ngi la ïa wan mynta da kaba la ïa rai lang ka meeting. Te ngi la ïa pynbeit ban wan mynta ka sngi. Te ngi la, namar ngi dang shem jingeh ha kaba ïadei bad ka jingdorbar jong kane ka federation. Namar ka seng ka la kynthup haduh 120 tylli ki shnong, 25 tylli ki raid. Te ngi donkam eh kata kaba ngin ïoh noh ïa ka jingdorbar kaba biang namar mynta ngi dang don tang ka office. Te ngi la kwah ban ïoh sa ka jingdorbar. Te dei kata te ngi la ïoh ïa nam Ba dei ruh local MLA jong ngi, te i la kular ruh ban ïaleh shitom na ka la. Kane ka Federation Ri War Mihngi mynta sa ba kan kynjoh ban dap 30 snem. Te ngi la ïa celebrate hi por ba dap 27 snem jong kane ka Federation, jong kane ka seng jong ngi. Te namar ba mynta ngi la ïakhih bun tylli ki jingdonkam na bynta ka development jong ka dong ka thaiñ ban kyntiew ïa Ri War Mihngi baroh kawei. Te ngi la ïa trei shitom hi bun tylli ki kam, ïa ki surok kiba la sniew palat ruh. Te na ka por sha ka por te ngi ïa pynlong ka jingïakhih, ngi ïakynduh bad ki media ruh. Te mynta ka surok ka la kham biang khyndiat namar ki la ïa repair. Ïa ud hi namar ïa bad kane ka, na bynta ki don ki jingkieng ruh kiba la i ma. Kum kane ka Nowet Road, ka ban leit sha Nowet, te ïa kito ruh ngi la ïakren. Te ki don hi ruh ki jingkieng, kum ki jingkieng ba pran. Te ki don kiba ngi la i ma, ngi la pynsngew, te la kular hi ban ïarap. Ngi la ïakren ruh shaphang ka koit ka khiah, ki namar ba ki PHC jong ngi shithi ruh, dang check, PHC kiba dang duna ki doktor ki nongtrei. Te ngi la ïakren, te ngi ïakren sa kiwei kiwei ki phang shibun. Te kum ka thaiñ hi, ki jingeh kiba ka thaiñ jong ngi ka ïakynduh. Te ngi la ïakren, te ka jingïakren ka long sa shisha. Te ngi kynti ba u soh un sa ïoh. Na ne ka CHC ruh pynsleh, te na ka liang u local MLA jong ngi ba long deputy u la pynsngew sha ngi ba u shen kin sa pynbiang noh ïa ka hospital, sub divisional hospital. Kynti ba kata ka sa u long noh shen. Namar phi naduh ba wan kane ka border fencing 150 yard. Te kine ki bri jong ki trai shnong shapoh kane ka fencing ki la duh ei. Te ki kwai ki soh ki la ïa kheiñ lut ki bangla hi baroh. Te wat ki trai shnong ban leit tang ha la ki jong ki bri kim nud ei shapoh jong kane ka fencing ei. Ym dei ba ym nud, te ki BSF kim shah hi ban leit. Kim shah hi ban leit. Sha pyndik, wat tang ban leit sha ka rep kaba hap sha bar fencing ki pyndik. Te kata ka jingeh. Haba dei bad kata, phi la tip hi ka khyndew ka dei ka biang ja. Te haba ngi duh te ngi la duh. Te haba ngi la duh te sa ei bad haba ngim lah shuh ban leh ei ei. Te kata dei ka jing, namar kaba la hap sha bar fencing ka dei kaba la duh junom. Lada dei kaba dang don shuh kaba ym pat don fencing, to lada ngi duh ngi dang ïoh. Hynrei wei haba la hap sha bar fencing te la duh, te la duh. Te ban ong pat ban leit rep ruh ym long shuh.